kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta ka kun hen trip national awakening movement khnam kalpan paw ya kijing sngew longo bat jing sngew kendit halor kijing bom penrung ya wairu trajala kata na pedengi khasi bat karo hage expect committee ban khmi bnia ya ka state reservation policy ni sngew longo ro batang wairu ukhasi lane ukaro kimdon menta hakane ke komiti bat kumba pau baro hi kidai gi par jala ngila khmi lanti baki jongi ru kibas ngau thu bha ya ke reservation policy bat ya kisan pe waiteli kilanti ya jongka kindon lang hakane ke komiti ong ka khanam ha korwo balapha sigilat pathai kubor lomba vice president uba thomas pasa ngis ngeu longo ro baklembu ya kane ke komiti pan pendip ya ki kam baro haduk menta ngiyoi pak sarkar kadon ya kijing shifting om ya kijing shimkhia hakabai dei pat kijing dawa ban pen kelano ya ke reservation policy laong ukurwo ka sarkar menta kasngi kala thaw ya ke expect committee ban pule ya ke state reservation policy bat ki dekhot jengani ke committee baro ki dei lut ki bar jela ka khanam ke ban paw ya kijing bom ya ham halot kijing pendon kam jeng ke sarkar ya tin study reservation policy tane ka bomut kane komiti kan supule ya ka state reservation policy kan supha pat ya ka sarkar ya ka ai ka bakli pule bat shem la ong shu ka khnam nakaliang ka khnam ha ka chinglang jong seng san pathai ka la ong ngila pan paw ya ka ching patsha ya ka ching thaw ya ki expect committee namar ngi shifting yo ka shu pen slim ya ka por hanrai hababaro kila kwa da ka expect committee bat ka jing kwa jong ki bubun pat ka yeng karahi hakane kecinglang kalong ban penkela ya ke reservation policy om ban pule ya ka na kata katau ngisem bakane ke komiti kala yai laj na ka ai kabala ya rai ha kecinglang laban rap susu kerwo na ka khnam